benta ke jing im ke ba midon ha ke ni pertai ke ba arnya aingu ya baro kinong penya i kinong hikai ru kumjo iba la hikai lagi kena school kumjo ri kena baro bukan school ha ke ni school ke jing ha ni dap lagi jing sosi berkham tam ke jing kendip akum gini ke jing dia baro kum school kum ginong pek ni na poi perkhat bat nuan kum gini ke jing dia man lagi por dia ni don hi ke jing hikai ke jing snack ke jing crow yaki kena ha ki do ba pair umde tang ha ki lessons umde ta ha ki ni ke dang le umde ban burom ya ka ko long bri ban bri ban e ya klin ti ya kham tam ya ka ban long ka ba shi khmat bat ban pen kre ka ba shi khmat don ka ban pen kre tu ya ban long benta ni ma ka ta daw ni ya snack ya kin tu hi dan ka ba ke jing don jong ki sister ke jing high school ba ke jing don jong na hikai ke ba ro hi ki de ki jing kemen jungi ban i ki khna ba ki one school kade ki jing kemen jungi ru ha bangi ye i ye ki ba ki yo ban talang ha ka jing sha skor ki jing kongo ha ki school ki jungi mana ka si khna jungi menta gini arngot one bok lang kurba nang tai phi ban kan tiu sun ki di ba shong class 11 ni kide ki khna ki ba jai jai kide ki khna ki ba kongo kide ki khna ba one school ki khna kilong supportive ya ke school but hai juga for kilong ki ba bayarap berbor ya ke jingdan kam di ke school kam one bok lang dang simenta wat ha tu ke session jong ka ke HDC bala pelong ha hasilong but hang tu oleh simenta ru ban kali jing kali nang tang ni pe ke pi ban kan tiu sun ru oleh simenta hakini ki program teachers day ru kum kini ngim poi perkhat ke jing game ti kum ki samla ya singi i ya ke boro ngim dai ban perkhat kum wai pat ya ke jing hoi ke jingdong high school ke jinglong hayi dan lagi jong ke jing ma ni wan ki background ko fair but abang ni wan school pat ni long sipara but kum ki samla le se ngim la bun tip ke jing kot jing mot ke jing jong ki ne ki do jing kemen kloi ke jing ban nga shu ong tang kan ni dong kam bar bo ban yar ke jing mot ke jing perkhat nata ban long ki ba ko ki ba shania ru ho bulai ma ke jing jingi klamu bulai ru kalong le no tingani ya jing kat lang da ka ba ni treshi tom ru na kaliang ledi ba ha ju ko po da men sim ju sorry plan ba ka ba ar ngim dei ban set ya ke baro ka badan ha haladi la kumno la ni syam jing da ni shopping ban kran yano tingi le singi wat ki perlok ki ba jantam ki bala ban so thu ingi ba ha bangi set teng ka kun cibon ke baro ki mi ki jing mo ki perkhat ki bam khoi mi ke jing perkhat ki le se ki ba shimi ki drastic step ha ki jing jungi ke ha ba ni don kano ban clay le si ban ya tho ya kano ki jing ha ki tu ki perlok le ni ai nei ba bat ha ki ba perlok ba ha jantam kan jin la kham bha shu tinga shu ong tang taru ki khun ro kim dei ban chepting le nei ba kidei ban long bor ki ba so kemen ban don nei ba ban ya tho ki jing ba ke ki ba khun ki ba kha mo jadi maki kiba yarap yang baro kiba siu ki jindang kam per tekan no tam le ki khon dei bandong berbor ki dei ban kemen bandong berbor kiba shilur ban tho ya ki jing jong ki halaki ki kme ki pa ba ki kme ki pa ro ki dei ha ki ju ka bamenta in haban so tho bhai la ki jong ki khon ki ti hoi ngi don kam ban steng ban kraw ha ki ju po ro sha skor ro yaki don po ro yaki namar ha ki ju ka bamenta bon ki jing ja ni katai ladang musia ki kme ki pa ki mdan por la ki khon ki ti par haba ki i ya kane ki wa de ki wel pa ki la ki bolong au so se ki la ki jong ki jing im ki jong ki tenga shu ang tangata wa yo ble long ki badwai par ha ju ko por wat ju bo ya kano ki jing mot halaga donot ban pen kun ya ki boro ya ka ba ngi so si ngi de ban sei kita ban ya tho hano te se la bandong ta ya ki kme ki pa ne ki lok ki jo ya ki bangi eta